Reverend Moderator, ki pastor, ki ïeit baroh jong ka Presbytery, ki tymmen basan kiba long ki para nongshong kiba ïeit, ki dkhot lem ka kam ka jong Kynrad. Ki dkhot ne ki delegate ba lah ban ïa poi lang sha kine ki jingseng ïatei jong ka Presbytery. Ryngkat ki, ki para bangeit ba ïeit, katne sawdong ïa kane ka ïing mane ngi ïa don. Ngi shong kumne da ka jingkynmaw jong ngi ban ïoh ka ban shakri ïa U Blei, ban sngap ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U. Bad ïa baroh ki para mynsiem ba la kordor ngi sngewthuh ba ka Presbytery namar ka Balang hi Dewsa ïa khot lang ruh ïa baroh ki para bangeit ba ïeit kiba ngi dei kiwei ki kynhun balang ruh. Bad ha kajuh ka bynta ma nga lem bad ki ba ha ïing kiba ïa wan ryngkat ha kane ka jingshakri ha ka por. Ngi ai khublei ïa phi baroh ha kane ka nohphai sngi jong ka sngi kaba nang khuid ka jong U Trai ha ka kyrteng Trai Jisu Khrist. Nga ainguh ïa U Blei kaba la pynlong ïa nga kum u shakri barit ban ïeng hapdeng jong phi kum ka Shella Presbytery. Ban pynïoh pat ba kum ka por ban ïoh ban ïasam ïasyllok ïa ka ktien bakhuid ka jong U. Nga pynpaw ka jingsngew, ka jingsngewburom shibun eh ïa ka jingseng ïatei jong ka Shella Presbytery. Bad ka kynmaw bad ibit ban pynïoh ha nga ïa ka bynta ba ngan ai ïa ka jingsyllok halor kane ka subject, kane ka topic ba phi la buh bad pynbeit, ka jingsong shongsuk shongsaiñ para briew. Ka pang eh pynpaw ka jingsngewburom ïa i Pastor Nyota, la long nonghikai jong nga mynba nga dang pule hapoh Sohra ïa ka BTh. Dei kaba jong i, i ba la ong ïa nga ba ngan shim ka bynta ban ai ïa ka khubor ïa ka jingsyllok ha kane ka jingseng. Bad kumjuh pynpaw ka jingsngewburom ïa i Secretary na ka jingseng, i Pastor Syiem Sa, kiba la pynpoi shithi ïa program ka por ba biang bad la ïai phone ban pynkynmaw shaphang kane ka jingseng. Ïa baroh ki committee ka jong U Blei, ka jingim ba ai khublei ïa phi ha kane ka por. Bad kum shakri barit ba ka Shella Presbytery ka ibit ban ïai pyndonkam na kawei ka por sha kawei pat. Ban pynïoh bynta ban shakri ryngkat bad phi kum ki para bangeit jong ka Presbytery ban ïasam ïasyllok ïa ka ktien bakhuid ka jong U Blei. Nga ïeng ruh ha kane ka por kum u khun ba ïeit ba U Blei u la kyrkhu, u la ïalam. Nga ngeit skhem ba ha ka ïing la pyrshang ha ka bor ka jinglah ka jong nga ban pynshong rim na ka ktien ka jong U Blei katkum kane ka phang ba la shaniah ha nga. Ma nga pan map ruh ïa phi kyrpang eh na bynta ki para nongshakri. Lada ka jingkren jong nga kam poi, lada kam ïadei bad kata ka jingïohi, ka jingthmu, ka jingthew ka jong phi, te sngewbha nym sngew ei ei bad kin shim ngin pdiang ïa ki phang kiba nga ai ka jingsyllok. La ka long hangno ka bynta kaba nga buh hi ïa nongrim ka ktien ka jong U Blei. Ha kawei ka jaka, uwei u rangbah ba im sngi da kaba u pyndap ïa ka ïing ka sem ka jong u, da ba u ñiah ïa ka kali kulai. Mynta ngim ju ïohi shuh mynshuwa ha ka por ba samla mynta ngi leit ha Shillong, ngi shu ïohi ïa ki kali kulai. Ba u don utu u kynrad u shong ha kali bad pynïaid ïa u kulai ryngkat ka jingkit ha baroh kawei ka sor Shillong. Hynrei mynta ngim ïohi shuh ïa kata. Te kata ka jingjia la ïathuh la ong ba ka la pynlyngngoh ïa uta u trai ba pynïaid ïa ka kali kulai jong u, ïa ka jinglong lamwir kaba la kyndit kynsan ha uta u kulai. Uba barabor lada u ïaid stet tang shu bat ïa u lakam la pynsuki. Ba lada u ïaid suki tang ai tok da u dieng na ka met la ïaid kham stet. Hynrei ha kata ka por ong kata ka jingïathuhkhana ba une u kulai tip u kyndit ïa ei re ei u long lamwir, u smareh luma. Ah, Trai, nga pyrshang ban tan pyneh ïa u lakam jong uta u kulai ba pynsangeh. Hynrei uta u kulai um shym treh ban ïeng. U ïai mareh bad ïai mareh pynban shatai shakhmat. Bad la ïohi lada uta u kulai un ïai mareh lamwir kumta, kan poi ka por ba lah ban lymbop ïa uno uno, lah ban hap hangno hangno, lah ban jia ka jingmynsaw bad wat ka jingïap ruh ïa uta uba shong halor ka kali. Bad hapdeng kata u la pyrshang katba lah ban pynjai jai ïa u kulai, hynrei um lah. U poi ha iwei i jaka, don uwei u briew ba phylla, ba peit ïa kata ka jingisynei, ïa kata ka jingjia ha uta u nongshong ha kata ka kali bad ka jingmareh lamwir jong uta u kulai. U la ong, ko Bah, sngewbha shah ban ailad ïa nga ba ngan kiew ha ka kali jong phi, ba ngan ïarap ïa phi ban pynjai jai ïa une u kulai. Ong uta u rangbah, wat, phi wan batai na ma phi u nongwei. Ba nga uba la im la bun ki snem bad u kulai, um kohnguh, um pdiang, kumno un sngap ïa phi? Uta u kulai u nang mareh shatai. Bad hangta la mareh biang kaba katto katne kilometer, la don biang uta u juh briew. U la tyrwa biang ha ka sngi ba ar, ko Bah, sngewbha shah ïa nga ba ngan kiew ha ka kali jong phi, ngan ïarap ban bat lem ïa u lakam jong u kulai ba pynjai jai ba pynsuk. Em, u ong, ngam shaniah. Phi lei phin tip shaei? Wat ïa ka kyrteng jong u kulai ruh phim tip. U kulai u la nang mareh biang, ong kata ka jingjia. Bad ynda la poi ha kawei ka jaka ba long khongdong, bad hangta shakhmat ka don ka riat bad, bad la don ka jingma. Ba kata ka jingmareh lamwir um lah shuh ban khun bad u kulai bad ka kali kin sa hap sha riat. Bad hangta uta u juh u briew u wan biang, u ong, sngewbha ailad ïa nga, nga wan ban kyrpad ha ka sien ba lai bad ba khadduh, ba nga kwah ban ïarap ïa phi ba phin suk bad jai jai hapdeng kane ka jingma ba ap ïa phi. Uta u briew um ong shuh kumno, u ong, hooid, ale, ale, ale kiew, kumno phin kiew, ka dei ka jingstet ka jingmareh jong u kulai, phi lah ban kiew. Ale, u ong, nga shah sngewbha. Namar ïa ong kumta, uta u briew u la shu rynsied ha ka met ka jong u kulai. Namar dei uta u briew ha ka met jong u kulai u shu bat na u sniewsreng jong uta u kulai. Uta u kulai la sangeh skhet bad kali ka riat, sa tang kumba katto katne meter ka riat ba shathie. Pynhan mynsiem da ka jingkmen. Suk jai ka mynsiem. Ka jingdon, ka jingwan ka jong uta u bah la pynïoh ïa ka jingsngewsuk ha ka mynsiem bad la pynhun ïa u ban pyllait na kata ka jingtriem jong ka jingim. Shongsuk shongsaiñ. Mano ba lah ban ai ban ïarap ïa ngi ban pynïoh ha ngi ïa kata ka jingshongsuk shongsaiñ bad ka jinghun ha ka mynsiem ha ki para briew kiba ngi im, ngi shong ngi sah ryngkat ha kane ka pyrthei. Ki nongsharai jong ka Shella Presbytery la pyrkhat sani bha ba ki pynlong ïa kane ka jingïaseng. Ba ki la buh ïa ka theme ka nongrim u Khrista. Bad ki la shaniah ha nga ba ngan ai ka jingsyllok halor kane ka subject, kane ka topic kaba ong ka jingsong shongsuk shongsaiñ para briew. Kaba pyni ba ka nongrim ka jingim jong u Khristan, lada u don hangno hangno, u dei ban long ma u ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ ha kano kano ka jaka. Ym dei ba un long pynban u dieng pynkiang lane u nongpynsniewdur ïa ka shnong ka thaw, ïa ka imlang sahlang ha jaka ba un rah ïa ka jingbha. Ka jingthmu nga ngeit kum ki nongsharai, phi angnud ba ki para bangeit hapoh jong ka Shella Presbytery kin pynïoh ïa kane ka nongrim ban pyni ïa ka jingshai ka jong U Khrist ha kano kano jaka ba ki don. Da ka jingdon ka jong ngi kum ki Khristan, Kan wanrah ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen, ïa ka jinglong jai jai. Ha kiei kiei baroh, la ka long ha ki shnong ki thaw, lane hangno hangno, haba ngi don ma ngi ki khun ki jong U Blei. Ba la ïathuh ïa itu i jingïathuhkhana. Ba ynda la ai lad ïa utu u nongwei ba un kiew ha u kulai, ba la ban pynjai jai ka jingmynsaw, kam shym la ngap shuh ha uta u nongñiah kali kulai. Ki khun ïeit ki jong U Blei, haba ngi pyrkhat ïa kane ka subject, ka pynpyrkhat bad ka pynlong ïa nga kum u shakri barit haba nga pynkhreh ïa kane ka jingïasyllok. Ban ong ha la mynsiem ba kum ki khun ki jong U Blei, la ka long ha ka Presbytery, ha ka Synod, ha ka pyrthei hi baroh kawei, to ngin long ka nuksa babha hangno hangno ba ngi don, ban pyni ïa ka jinglong Khristan ba shisha ka jong ngi, ba ki briew ba ki peit sha ngi kin ïohi ïa ka dur ka burom ka jong U Jisu Khrist ba U Trai. Ka jingsuk, ka jingkmen, ka dei U Jisu hi u long ka jingsuk. Kumta haba ngi kren shaphang ka shongsuk shongsngain, ngi dei ban klet ïa U Jisu kum u role model, ban don hapdeng kata ka jingshongsuk shongsngain, ban pynïoh ha ki khun ba ïeit bad kiba ngeit ka jong u. Katba nga dang kren, nga sa wanrah ïa ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei ban kyrshan bad ki ban pynshai ïa ka jingthmu bad ka jingthew jong kane ka subject. Ka ktien ka jong U Blei ha ka shithi sha ki nong Rom, lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 18, ka ong kumne: Lada long kaba lah, kaba shong kata ha phi, to long kiba ïashongsuk noh bad ki briew baroh. To long kiba ïashongsuk noh bad ki briew baroh. Ym dei ban don kano kano ka jingïapher jingmut, ka jingïakajia, ka jingïamajia. U Paul u kren ïa ki kyntien ha ki parabangeit jong u ha Rom, ban pynïoh ha ki ïa ka mynsiem jong ka jinglong kawei, ka mynsiem jong ka jingïakitlang ïa ka lyngkor, la ka long ha ïing ha sem, ha shnong ha thaw, ha balang, ban shakri ïa U Blei. Lada ngi ïa mut ïa kajuh, ngi ïa pyrkhat ïa kajuh, bad ngi leh ïa kiei kiei baroh tang kum kawei ka sur, ban wanrah ïa ka jingkmen, ïa ka jingïabeit, ïa ka jingïasuk. Bad hangta u ong, to ïa shongsuk noh kein bad ki briew baroh. Ka don kawei ka jingjia kaba markhmat nga ïoh ban ïashongkai bad ki nongsharai ki rangbah balang jong kawei ka shnong hangne hapoh East Khasi Hills jong ngi. Bad ki ong ngi poi khana shaphang ka jinglong jingman jong kata ka shnong. Bad tang kumba 75% ki dang long Khristan, hynrei 75, 70% ki dei ki bym pat long Khristan. Te nga ong kumno ka long hangne shnong ba bun ki bym pat ngeit ïa U Jisu. Haba phi ïa long dorbar, phi ïa shong pyrkhat ïa ki kam shnong, ka long kumno? Ong uwei na kita ki nongsharai jong kata ka balang, kata ka shnong, ong pastor, ka long kaei kaei ba phylla bad ba sngewtynnat ba ngan ïathuh ïa kata ka jingong jong phi ban jubab ïa kata ka jingkylli jong phi. Ba shisha hangne ha shnong jong ngi, ngi im bun tylli ki balang, hynrei la kheiñ lang baroh kata ka 75 lane 30% ngi long Khristan. Hynrei baroh ngim pat long Khristan. Hynrei ba sngewtynnat ka long ba ki nongshong shnong ha kata ka shnong ki 75%, lane ki 70%, kim ju treh ban pynlong dorbar shnong, kim ju treh ban pynlong executive committee, lymda ki nongsharai bad ki dkhot committee jong ka balang Presbyterian ki don lang. Ka jingsngewtynnat, nga ong balei? Em, ki ong ba da ki phew phew snem naduh ba ka balang ka don hangne, ka shnong kaba dei ban jied ïa ki nongsynshar shnong, ki ong beit dei ban jied na ki dkhot ka balang Presbyterian. Ym dei tang ba ki sngewthuh ym dei ba ki shemphang ki nang ban pynïaid ïa ki dorbar, ïa ki jingïalang. Hynrei ki long ruh ki briew kiba sngewthuh, ba shemphang kumno ban ïa ai jingmut, ban wanrah ïa ka jingïasuk, ïa ka jingïakmen, ban wanrah ïa ka jinghun. Lada don kano kano ka huri hura ha shnong ha thaw. Te ong uta u rangbah u ong, mynta te ngim shym treh shuh, ngi la ai lad noh kiwei. Ki treh kita ki rangbah tangba ki ong lypa, hooid ngin treh ban shim ïa ka kam rangbah shnong, kam secretary, tangba man ba ngi dei ban pynlong ïa ki komiti ka dorbar shnong, dei ban sngewthuh jingmut shuwa bad phi, ba phi dei ban pyllait ïa ka por. Ki khun ïeit ka jong U Blei, la ka long khyndiat ngut ki Khristan ba tip ïa U Jisu ba U Trai ba ki don hangta. Ka pynlong ba bun baroh u shaniah bad u pdiang ïa ki ba ki long kum ka jingshai ha kata ka shnong. Ba ka shnong baroh kawei ka dap da ka jingshongsuk shongshngaiñ. Kam don kano kano ka huri hura, ka jingïapait shnong pait thaw. Ki khun ba ïeit ka jong U Blei, kata ka dei ka jingmut bad ka jingthew jong kane ka subject ban pynïoh ïa ka jingïashongsuk shongsaiñ para briew haba ngi im ha kane ka sla khyndew. Ki khun ka jong U Blei, haba ngi phai ba ngi kren shaphang ka jingshongsuk shongsaiñ, hashwa ba ngin mih sha ka pyrthei ban ïakynduh bad ki nongshong shnong bad ki para briew, ngi dei ban peit ban phai shuwa ïa la ka jong ka ïing ka sem ka jong ngi. Kum ki khun ki jong U Blei ngi don hangne, ïa ngi ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla. Haba ngi sa mih sha ka pyrthei ba long ka jingshai ïa ka pyrthei, to ngin kynmaw, ngin peit shuwa la ka jong ka ïing ka sem jong ngi ka don ne em ka jingshongsuk shongsaiñ. Ïing Khristan jong ngi ki long kumno bad ki im kumno ha ki sngi kiba mynta. Teng teng ngi kum ki pastor ki tymmen basan ba ngi ai ïa ka jingshawa ïa ka jong ki balang, ba ngi leit ban rung ha ki ïing jong ki para bangeit. Ngi ïakynduh, ngi ïashem ha la ki jong ki jong ki jinglong. Bun ki ïing ki sem kiba long Khristan tang shi ïing. Teng teng tang i khun iwei ar ngut. Ba ki long ïing long Khristan tang ka kmie. Ba ki long ïing long Khristan tang u kpa. Don ki ïing ki long Khristan baroh tangba ka jingim ka jong ki la ka jong ka jong ka jingpyrkhat. Kumno ngin pynïoh ïa ka longïing longsem ba shongsuk shongsaiñ? Ha ka shithi kaba ar ka jong u Timothi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5 ka ong, u Paul u pynkynmaw ïa ki ktien ha u Timothi, u ong, O Timothi, nga pynkynmaw ïa me shaphang ka jingngeit kaba khlem arsap kaba don ha ka ïing ka jong me, ïa kaba la pynïoh ïa kata ha me naduh i mei jong me ka Lois bad ka kmie ka jong me ka Yunike. Kumta keiñ Timothi, ka la pynlong ïa nga ruh ba ngan khot ïa me ban don lang ha kane ka kam jong ka jingshakri ïa ka jingim jong U Trai. Namar me long uta u khun uba mih na kata ka longïing kaba ka jingsuk, ka jingkmen, ka shongsuk shongsaiñ ka don ha ka ïing jong me, ba kam shym don kano kano ka jingpynbakla lane ka jingarsap ha ka ïing jong me. Ki khun ba ïeit ki jong U Blei, haba ngi pyrkhat ïa ka ïing ka jong u Timothi, ka ïing ba dap da ka jingsuk bad ka jingkmen, ka pynmih ïa u khun ba tip ïa u tip Blei, u khun ba ïatrei ha ka kam shai balang ryngkat bad ki apostol ki jong U Trai. Ba sngewsih hangne ong u Paul ba ka jingngeit kaba la pynïoh ha ka ïing jong me ko Timothi, da ka jingngeit ba khlem arsap. Mo, nga kham khuti ban ïakren shaphang ka jingarsap. Namar ka eh bha ban kiar ban lait ïa kane. La ka long wat ha ngi kiba la ngeit, ngi hangne ngi don baroh kiba la ngeit kum ki khun Khrista. Haba nga ong ïa ka ktien arsap, To ngin ïa pyrkhat lade marwei marwei. Nga long ne em u ba arsap? Ka dang don ne em ka jingarsap ha nga? Haba nga trei ïa ka kam ka jong U Blei, ba ngi shakri ïa U Blei miet bad sngi, dang don ne em ka jingarsap ha ka jingim ka jong ngi? Ba lada kata ka jingarsap, ka jingïaid ka dang don ha ki ïing ki sem jong ngi, nangta na ïing ka mih shabar ba ka wanrah ïa ka jinglong arsap bad ka pynhuri hura, bad ka wanrah ïa ka jingpynsniew wat ïa ka imlang ka sahlang. Ki khun ki jong U Blei, u Ananias bad ka Saphira, haba ki leit sha ka ïing jong U Blei ba u Petros u ong ïa ki ba ka wanrah ïa ka jingkynshew. Haba wanrah, phi ïoh, phi wanrah katne, hooid. Ka dei baroh, ka dei ka jingïoh ka jong ngi. Hato pha la kren ïa kaba shisha kaba dei? Ne pha kren ïa ka da ka jingarsap? No? Ka Saphira khlem lah ha ktien shuh, kram ka kyllon bad hangta ka ïap. Bad kumjuh u lok jong ka u Ananias, da kajuh ka jingmad, ka jingthang ki la mad, namar ki wan wat ha ka ïing jong U Blei da ka mynsiem ba la kaba arsap. Ki khun ba ïeit ki jong U Blei, namar kata haba ngi kren shaphang ka jingsuk bad ka shongsuk shongsaiñ ba long tang shisha, naduh na ïing, ha shnong, haduh balang, ngin ïa mih ban pyni ïa ka jingim kaba shisha jong ngi. Tang kawei ka sur, ym da ka jinglong kaba arsap ka jong ngi. Don teng teng ka kmie ka ong ka kpa arsap. Don teng teng ki khun ki ong ïa kmie kpa ka kmie khatlap, kmie arsap. Pisa ka buh shi synduk, ka don shibun ha bank, ki ong ym don pisa. Don kawei ka jingïathuhkhana kaba thoh ruh ïa kata ha ki kot khubor jong Musa mynshuwa. La ong ba la don uwei u khun samla jong kata ka ïing. Ba don bok shibun, ba don u khun samla, u khun thrang sngi, ba tip briew tip Blei. Ba dei u khun Khristan, ba u kpa bad ka kmie ki don ha ka balang jong ki Khristan. Bad une u samla, ynda u la heh la san, u la leit, u la smat ha ban leit sha ki jingïaseng. Ba la long uwei na ki dkhot jong ka choir, bad la sdang ban ïa kit ïa ki kam jong ka jingïaseng samla. Te khamtam don ki por ba dei ban leit ai ka jingrwai choir ha ka jingïaseng Presbytery, jingïaseng Synod. Don para samla leit pynbeit to phi, namar ngi don program kumne sha Presbytery Synod te ngin ïa phong noh ïa shi da ki jaiñ lane ki jaiñ kiba kham thymmai lada ngi ïoh la, lane da kajuh ka rong mo uniform. Lada ngi ïa ki samla kiba rwai ïa phong da ki uniform. Te uta u samla haba la ïa rai lang kumta u hap ban ïathuh sha ïing pa, ma i pa lei ba kam sorkar. Pa, sngewbha seh pynthied septipoh ba lieh ïa nga bad ka patlun kaba ïong, ba ngi leit ban rwai ha ka Synod, ngi hap ban ïa phong lang da kijuh ka rong ki jaiñ kum dkhot jong ka choir ha kata ka jingïaseng. U kpa u ong kumno? Eh, ba ba me pisa shi pisa. Ngam don pisa. U khun u tip ba i pa i don pisa. Hynrei i pa i bynnud ban ai u khun ba un leit jingïaseng, ba un thied septi, ban leit ban ïaroh ïa U Blei, ban rwai choir ha ka Synod. U kpa u bynnud u ong kumne, shu i ba leh noh kumne, leit ïaseng noh teng teng, leit ma nga seh. Ni phi te shu jingïaseng shiphang jing ba ïeng, shiphang bai kata, shiphang bai kata, nga sngew ba la lut ym don pisa shuh. U khun u sngap. Sngap ha ki long kpa, long kmie, lada don ki khun jong ngi kiba kum kita ha ka jingim ha shakri U Blei, ngin nang ai mynsiem ïa ki ne? Ngin theh kjat ïa ki khun ban ong leit jingïaseng teng teng la biang ki khun. Bad uta u khun u dei ba kohnguh snem u ong, to papa, ba phi ong ïa nga leit jingïaseng noh teng teng kumba leit ma phi, nga ruh ngan im noh kumba im ma phi. Thaw khun da ka jingsngewsih bad rit mynsiem. Ïathuh ha ki para samla ba um lah shuh ban ïashim bynta ha ka choir ban leit duwai. Namar ba um ïoh lad ban thied ïa ka patlun bad ka sopti ba long kajuh ka rong ba la pynbeit para samla. Ki samla ki la ïakhrok ïa u, ki ong, em, ngin ïa pynthied ma ngi. Em, u ong. Nga hap kohnguh, ngin phai me. Namar ka ktien U Blei ka ong, ka jingkohnguh ka jingburom ïa i mei i pa ka dei ka jingburom bad ïeit ba ithuh ïa U Blei. Bad ruh ban pynslem ïa kata jong nga ha pyrthei. Nga hap kohnguh. Bad baroh kim lah ban ong ei ei, u la pep noh ïa kata ka jingleit hikai jingduwai ka jong u. La sdang la leit jingïaseng noh te. Ka kmie ka bym tip ei ei kata, are baba, balei phi leh kumne? Phi leit jingïaseng seh. Em, phi mei, u ong, nga leit hi tang ba to to to, nga leit, nga leit teng teng de eh barabor. U pa u sngap, u kmen te ka jingbym leit jingïaseng thikna shu baba kham na ki jinglut. Te leh kumno, u baba ha jaka ba u leit jingïaseng, ban wan jingïaseng por biang, don ki miet, u la kham wan miet. U kham wan miet. I kmie la lyngngoh, baba shu leit, kata ruh um pat wan hi. Mynshuwa lada u wan miet ruh nga tip u don ha ïing mane, nga tip u leit sha ki jingïaseng, nga tip u leit ki komiti, ngam lei lei hynrei mynta kam dei ka por long jingïaseng, kam dei ka por long komiti, u leit u jah seng baba. Bad ha kawei ka miet u la wan ryngkat da ka jingjop sha. Lei, u ong. Lei, kloi. Lyngngoh kmie. Ym ju ïohsngew ïa kata ka sur na u baba ba u kren kumta. I kmie i leit i plie. Balei baba? U ong, kmie pa. U khlem treh kren, jlang u rung sha kamra jong ha smakia. Hangta ka kmie ka leit sha u kpa, ka ong, pa, balei baba u leh kumto? Haba nga kylli u ong man kylli na phi. Phi phah leh aïu ma phi ïa u baba? Kpa, la sdang ma kata ka por. Ma kmie ruh i bym kai mo. I sla kata ka por. Phi phah leh aïu, phi ong aïu ïa u baba? Hangta la sdang ka jingïabun ktien, ka thma ktien hapdeng i mei bad i pa. U baba u snep na kamra jong u. Bad ha kata ka por ka kmie ka ong, ïathuh kloi. Kaei kaba pynjia bad pynlong ïa u khun rangbah kumne? U kpa hangta u ong, kmie, dei namar ba nga bynnud, nga ïathuh, nga ong ha baba ym don pisa. Dei ka pisa ka don. Bad u thied patlun bad sopti ba u leit duwai choir. Mynta nga ong ïa u baba leit jingïaseng teng teng, kumba leit ba nga, im noh kaba im ba nga. Te baba u bud, ka mut u kpa u im kumno? U dih em? U kpa ruh u dih hari hari. Te u baba ruh mynta u bud thik ïa u kpa. Phi kren ïa kaba arsap ha ki khun. Ngi ju ong barabor, mo pastor, ngi pastor ha Baptist. Ngi ju ong phi ki kmie ki kpa ki don ka jingshai ki khun naduh ba ki dang rit. Pyni namar kata ka lynti kaba beit. Ka jingktien ba phi kren ha khmat jong ki, ka jinglong jingim jong phi ha khmat jong ki, na ka khmat jong ki khunlung ka long kum ka kamera kaba kem da ka shondur ïa kaei ba phi kum ki kmie ki kpa phi. O kpa, dei na kata ka daw mo ba u baba u leh thad ka leit jingïaseng. La leh, u leh ma phi leit jingïaseng teng teng, ba la leh ba ma phi mynta u la dih baba. Te kpa kynrad ïa ban jot u khun tang shu ka ïing. Mynta khreh khrung leit noh sha ïing. Hangta ka shongsuk shongsaiñ ka dang don shuh ïa ka ïing. Bad u kpa te ka por pyrkhat, balei hap ban pra ka ïing ka sem. Tang na ka daw ba nga ïathuh arsap ha u khun ba ngam don pisa. Bad nga bynnud ban kyntiew ïa ki jaiñphong ba un leit ban duwai poi. Bad u khun ha kata ka por sngap, ka kmie ka la dang byntheh, ka la dang byrthen tyngeh. Ba u kpa ha kata ka por u leit sha kamra jong u khun nangba u ong, Baba, sngewbha sa khun plie ïa ka jingïaid. Baba, map noh khun ïa nga, nga la bakla ba nga bynnud ïa ka pisa ban ai phi, nga don khun. Tang ba namar nga bynnud ban tyngkai ïa ki kam sngewbha ba nga leh ha ri. Baba, mynta i mei jong phi i la ong ïa nga ba ngan hap ban mih noh ïa phi. Khun, sngewbha sa plie, map noh. U baba u sngewsynei ïa u kpa, u plie ka jingkhang. Ha kata ka por u kpa u dem ha ki kjat jong u khun. Hynrei u khun um ailad, u bat sbak em pa, wat leh kumne. Pa, mei, baroh ka jingsma ha ka met jong nga kam dei ba ka rung ha ka shyntur ha ki dkhot met jong nga. Hynrei kane ka jingsma ba ka kiad ka sma ka dei ba nga shu thied khyndiat, nga synreit ha ki jaiñ ba nga phong. Tang ban ai ka jinghikai ïa i pa ba i sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ïa ka jingïeit, ïa ka jingshakri Blei. Bad ba haba ngi ïashakri lang ïa U Blei da ka jingïeit bad ka jingkmen, nang pynskhem ïa ka jingshongsuk shongsaiñ ka ïing ka sem jong ngi hi baroh kawei. Bad hangta baroh laingut shi khun da ka jingkmen ki ïaid. Namar u khun thrang sngi u ïeng skhem ha ka nongrim ban ym long ka daw jong ka jingshong synjor ka ïing ka sem. Dei u im ha ka nongrim ban long kum u jingshai bad ka nuksa ban hikai ïa u kpa. Ki long kpa, ngi ngeit skhem ha ka jingïaseng ym don lehse ki long kpa ki im kumta. Lehse don ha shnong ha thaw ba ïohsngew ïa ka jingsawa kiba ki dang leh kumta ha ri. Kynmaw ki khun ki jong U Blei ba kata ka long ka jingleh kaba arsap. Ka sngewrah ïa ka jingjot ka jingpait pynpra ha ki ïing ki sem ba kumta ki dang ïoh shuh ïa ka ïing ba dap ba pdeng, ka jingshongsuk shongsngain kumba ka long ka ïing jong ka Lois ba long ka kmie ïing ka jong u Timothi. Ki khun ba ïeit ki jong U Blei, ïa ngi leit phai ïa kane ka jingïaseng la ka jong ki ïing ki sem ka jong ngi. Ngin pyrkhat, ngin pynshong ïa. La don na pdeng ki longïing jong ngi ki bym don na pdeng ka jingshongsuk shongsngain na kano kano ka daw, la ka long ïa i pa, la ka long ïa i mei, la ka long ïa i hynmen ki para. Ngin long ba ngin nuksa kumba ong uta u samla ba nga leh ïa kiei kiei tang ban pyni ba long ka nuksa ban hikai ïa i pa ba i sngewthuh ïa ka nongrim jong ka jingshakri ïa U Blei ha ka jingkhuid bad ha ka jingknat ka jong ka. To ngin mih mynta haba ngi la bit la biang na ïing na sem, ngin mih mynta ban leit sha ka pyrthei. Ban ïadei bad ki para nongshong shnong ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw, ba ngin pynïoh, ba ngin long ma ngi ka nuksa ban pynïoh ïa ka jingshongsuk shongsngain bad ka jingïadei para briew ha shnong ha thaw kum ki khun ki jong U Blei. Kumto kumba nga pule ïa ka ktien jong U Blei, ïa kaei ba u Paul u ong sha ki nong Rom. To phi long ki khun ki jong U Blei kiba ïa im da kajuh ka jingmut jingpyrkhat. Phin ïa kmen lem da kajuh ka jingïakmen. Phin ïa ïam bad kita kiba sngewsih, phin ïa kmen bad kita kiba kmen. Bad na kata wat ai ban leh markylliang ïa kaba sniew na kaba sniew. Ha kawei ka jingjia pat, ta ka dei ha shnong Lyngkhoi jong ngi, nga dei nong Lyngkhoi. Ba hapoh shnong, da ka kyntoit jong i Pastor Syiem Sat, i tip ba ïa kata ka jaka shnong. Bad ha kata ka shnong ka don ka jingknieh rangbah shnong. Haba ïa knieh rangbah shnong, ka mut ka shnong ka thaw ka don hapdeng ka jingri hura. Ki don ki ïing kiba ïa shah shatu, bad ki ïing kiba ïa shah shane. Ka long arliang. Ka jingshongsuk shongsaiñ kam don shuh hangta shnong. Te jingkhat da ka don na kata ka shnong, u don uwei u rangbah ba la mih na kata ka kyntoit ban leit shongkha shatei shapdeng shnong jong Lyngkhoi jong ngi. Bad uta u long tymmen basan. Kiba ha ïing sem jong u kim pat long Khristan, baroh ki dei ki nongsheh kiad bad ki nongdie kiad. Une u tymmen basan u shait leit barabor sha kata, sha la shong sha la ïing ban pyni ban sneng ban kra. Hynrei la don nga pyrshang ban ïa bud. Hynrei bun hi kim pat treh ban pdiang ïa u Jisu. Jia ryngkat ha kawei ka miet, u khun jong u pyrsa jong uta u tymmen bad u khun jong uta u rangbah ba ïaknieh rangbah shnong. Baroh shi miet um nang thiah. U shu ud, u shu lynñiar, u shu ïam. Bad u ong, rap, rap, rap. Tai, tai. U la wanrah ka synduk ban thep ïa nga. Ka mut, u dei u kyrteng ïa uta uwei u bah ba knieh soldar. Pat u la. Bad hangta baroh shi ïing ki la ïa mih khrui bad kynthei bad shynrang, ki ong, utai u jingthaw nalor ba u ïaknieh rangbah shnong ïa ri shini bad u kpa, mynta u ai ksuid. U kwah ban pynïap noh ïa u khun, ïa, ïa, ngin ïa mih mynta, ba leit ha ïing jong u, leit sei na u na ïing. Bad ngin pynjah kyrteng noh. Ki nong shatai sha Lyngkhoi ngim ju ong, ngim ju ong leit pynïap. Ki ong leit pynjah kyrteng. Mut haba la jah kyrteng ka mut la ïap. Mo? Pynjah kyrteng. Te hangta ki la ïakhreh, la ïakhrum da ka jingshongshit ban leit ban shim ïa uta u briew ban pynjah kyrteng. Te ki ong, don uwei don ki ong, eh, ma heh, ma heh. Nga kren shnong, kren shnong, oh, ma heh, pen noi, dei kren san, to, to, ïa pen bor, ma heh. Te u ma heh, dei kren san. Kumno un ai hukum khie leit pynjah kyrteng ïa u briew? Namar u ai ksuid ïa u pyrsa. U ma heh kata ka por u dem shipor, shi sekon, sekon, u ong, A Blei, ai jingshai, kumno ngan kren ïa kine kiba ha ïing ban tem ïa kane ka ding ba la khlem. Une u pyrsa ruh, une u la nang kyrthat, u la nang lynñiar, u la nang ud ïa kata ka jingshitom, bad u nang khot kyrteng ïa uta u briew, rap, rap, te rap, u la teh ïa niam ha kti kjat, u la thep ha synduk, une ka jingsngewsynei. Mo, u la ïohsngew, sngewtriem ka met, u la rah synduk, u la teh ïa niam ha kti kjat, u la thep, mut ban tep noh. Ym dei ba sngewdom na ka por. Te u ma heh ha kata ka por u ong, to leh kumne. To. Ngan ai hukum, ngin leit, nga ruh ngan leit lang. Tang ba ngin leh kumne. Ïa mynta ngin leit rah noh ïa une sha hospital. Bad lashai mynstep 6 baje ngin ïa mih lang khrui baroh, ngin leit ha ïing jong utai u rangbah. Bad lada dei ban pynjah kyrteng, ngin sa pynjah. Oi, ong ka ma heh bit. Haduh la step la pyngiat, la chap ïa u bru. Ong u ma heh, la u ïap u im, ngan shim ma nga ïa ka jingtip khie. Hangta ki ïa jem baroh, to ap ïa ka lashai. Bad la khreh ka kali kit ïa u ha rabat hospital. Mar ïa poi ha rabat hospital, ai u doktor shi injek jlang. Mih ka jingshit shapat. Ïoh thiah jai. Da la kyndit ong ei, kumne phi ong utai u bah u rah synduk. Dei. Ho ong khlem te. Ban da dei ba u ma heh um don ha ka por, la jah kyrteng utai uwei, baroh shi kur la bam jadai. Hynrei ainguh ïa U Blei ba u sei ïa uta u ma heh ba long nongsharam. U ïoh ïa ka jingstad kumta. Lashai mynstep la ïoh ïa ka khubor. O, para dei u pyrsa heh. O, ïong ko heh u la khlaiñ. U la bem jia. U la doh jia. Da kloi ong wanrah synduk, u ong ho, ym dei ne. Kata ka jingpynkhreh ka jah noh. Bad ka jingsuk jingsaiñ ka dap, bad ka don biang ka jingseng. Bad kata ka khubor lashai mynstep la leit sha ka shnong baroh kawei. Uta u rangbah ka don ka jingktah. Balei uta u khynnah haba u pang u kren pharshi ïa nga. Da ka jingkmen u leit ha ïing jong ki. U ong nga naduh kane ka step nga wan ong ïa ki ngin ïasuk noh. Bad ïa ka kam rangbah shnong shimti na ma phi. Nga ngam treh ban shimti shuh namar nga sngewthuh ba kane ka jingïabishni, kane ka jingleh markynti kan ym wanrah ïa ka jingbha, dei kan wanrah pynban ïa ka jingïajot ïapra ba kan poi shaduh ka jingmynsaw. Te uta u khun ba ïoh ïa ka jingpang u leit trei shathie shathaiñ bahor, u kpa u dei pyntrei, u ïoh jingpang shit. Bad kumta da ka jur ka jingshit, Ka pynlong ïa u ba u kren jumai bad la jan poi ka jingmynsaw bad la jin juh ei ka jingsuk ka jingkmen ka jingkyrmen bad ha ka shnong ka thaw. Ka la ki khun ka jong ki nongsharai ba ïeit, nongsharai ba ïeit. Ai ngin long ma ngi ka nuksa la ka long ha ki shnong ki thaw jong ngi. Sngewsih ban ïohi ka kot khubor ba nga ong ha kawei ka jingïaseng Presbytery nga ong ba ka jingdon jong ka jingtrei job card ka skhim 100 sngi ka dei ka nongshun kaba khraw tam ïa ki Khristan khamtam ïa ki nongïalam balang. Namar bun na ngi ngi dei ma ngi hi ki chairman ki secretary jong ki vigilance ha ki jong jong ki shnong ki shnong ba pynïaid ïa ka skhim. Bad imat ka don ka jinghikai kaba rieh aïu rieh hangne ban leh ïa kaei kaei kabym beit kabym ryntih. Bad don napdeng ki nongïalam balang jong ngi. Namar ka jingbym biang ka jingpynïaid ïa ki kam shnong kam thaw. Leh RTI ïa u briew poi sha jied. Bad ka long ka jingshah kren beiñ ka jingjia burom ïa ka balang bad U Trai ba U Blei jong ngi, ba long balei ki nongsharai jong ngi ki shah kem. Ka jubab ka long ki tuh. Tuh em. Ki tuh aïu, ki tuh ïa ka skhim 100 sngi. Husiar ki khun jong U Blei. Ka jingthmu ïa ka sorkar India ka long ban pynïoh ïa ka jingroi ïa ka roi ka par ha ki shnong ki thaw jong ngi. Te ba ngi pynïaid ym dei ba ngi long ma ngi ki nongpynjaboh ki nongpynjakhlia. Ba ngi long ma ngi ki nongpynïaid. Kumba ngi pynïaid ïa ka balang thik pa thik. Haba ngi buh ïa ki record jong ngi ïa ka jingïoh jinglut jong ka balang thik pa thik. Ngi leh kumta ruh ha ka shnong. Dei na ka daw sa ong to rangbah ha ka shnong Laithuhmynriew u ong ba lymda ngi ki nongpynïaid balang ngi don ki rangbah shnong ha ki executive committee jong ka shnong, ka shnong kam lah ban pynïaid kam. Namar ba ki shaniah ïa ngi ïa kaei kaba ngi leh ha ka balang ngi pynïaid ruh ha shnong ka thaw. Kumta ka jingshongsuk shongsngain ka don ha ki shnong ka thaw ba ka jingdei jong ngi ba ki balang shnong ki briew baroh ka long ba dap da ka jingkmen bad ka jingbeit ka jinglyntih. Ki khun ka jong U Blei, ïa ngin mih nangne ban leit sha la ki jong ki shnong ki balang jong ngi. Da kata ka nongrim ba ngin long ma ngi ban wanrah ïa ka jingshongsuk shongsaiñ ha ki shnong ki thaw jong ngi. Kam pher la ngi long ki tang ki nongshong shnong. Hynrei ngin long lane ngin long ki nongïalam shnong. Ong wei pastor ba la leit rung bun sien ha kawei ka ïing bym pat long Khristan. Ban ïathuh ïa ki shaphang U Jisu ba kin wan ban rung noh ha ka balang. Ki shu ong to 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 to. Hynrei lano lano ruh kim poi. Te dei ha kawei ka por ba la shu ïoh pliang na ki la pyrshang na pli bymman jingïaseng u tu ni tang ba ong ban rung balang kim treh. Te hynrei ha kawei ka por la ïoh biang ïa ka shithi ba ki la thoh baroh shi ïing. Ki kyrpad ïa ka balang ba biang noh ïa ki. Te ka rukom jong ngi ki nongsharai ka long haba ngi pyrkhat ka komiti balang jong ngi ïoh ïa kita kum kita ki jingthoh. Ngi shait pynbeit ban leit sha kato ka ïing ban ïasyllok. Ban ïakren, ban ïapynstickna ïa kiei kiei khamtam ha kine ki juk mynta. Tang bakla shah kynnoh ban ïapynrung pynlong Khristan jubor. La leit ha ka ïing jong ki la ïakren. Balei mo? Baroh shi katto ngi da pyrshang ban ïa ong phim pat kloi mynta ba phi kloi ban long Khristan. Em ki ong. Ba dei namar ynda la wan shong kine ki parmadan jong ngi bad ki Khristan. Ngi la shong lang bad ki mynta lada katto katne snem. Ngim pat ju ïohsngew shi kyntien ka ktien sniew kaba mih na u kpa na ka kmie ki khun. Bad haba ki mih na ïing ban leit sha ki kam, katno ka long ka jingitynnad ïa ka akor ka burom, ka riam ka beit, ka kren ka khana jong ki. Bad ka long shisha ka jingshai ïa ka kyntoit na ka shnong baroh kawei. Kumta ngi ruh namar ngi kwah ba ka ïing jong ngi ruh kan long lem kum ka ïing jong ki kum ki khun Khristan. Ngi ruh ngi kwah ban long Khristan, ban pdiang ïa U Jisu, ban ïoh ban pynïaid ïa ka ïing jong ngi ruh ba ka long kum katei ka longïing. Ki khun baieit ki jong U Blei, ki samla baieit, ngi ju sngewtynnat ban rwai ïa ka chorus. Ai dur ba bhabriew U Jisu un ïeit ha nga. Mo, sngewtynnat ban rwai, let the beauty of Jesus be seen in me. Phi shu rwai, ne ka don sha kata ka jingsngewthuh. Phi rwai, kata ka jingrwai naduh ka mynsiem. Ba ai, ba ka dur babha briew U Jisu yn i ha ka jingim, ha ka longriang jong nga. Ba ngan donkam ban ïalap, ban ïathuh ha kiwei pat ïa U Jisu. Tang ba ki peit ïa nga, ki la biang ki ong ba ngi itynnad, ngi ïeit ïa ka jinglong jingim jong ki khun samla Khristan kiba ïeit. Kumba nga kwah ba ki khun jong ngi kin long lem, kumba ngi pdiang noh ïa U Jisu kum u nongpynim. Hangta keiñ ngi long ki role model ha ki shnong ki thaw jong ngi, ka jingïadei marjan marpa, paralok parajor. Bad hangta kan dap shisha ban pyndep ïa kaei ba U Jisu u ong. Shu ban kiew noh sha bneng, nga ai ha phi ïa ka hukum kaba thymmai. Ba kata ka hukum kaba thymmai ba U Trai u ong ha ki synran jong u, to ïeit ïa ki paramarjan kumba ïeit ïa lade. Bad to ïa ïeit paralok hi. Kata ka dei ka bynta ba kum ki khun ka jong U Blei ngin pyni ha ka jinglong jingim jong ngi. Bad ki lok la jor ki jong ngi, ki para briew, ba nongshong shnong, ba hangta ka burom jong U Blei kan ïai paw. Kum ki khun ka jong U Blei, ba ngi la ïoh ïa ka jingbit jingbiang, ïa ka jingsuk jingkmen, ka jingshongsuk shongsaiñ ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi long kum taro kum i nuksa ban wanrah ïa ka jingshongsuk shongsaiñ ha shnong ha thaw, ka jingïadei bad ki para briew, bad ka jingkmen, ka jinghun ha ki liang baroh. Bad hangta keiñ ngin sa ïoh pat ïa ka jingsuk ïa ka jingkmen, ba ïoh shongsuk junom ba la jong Kynrad ha ki ïing kiba pynkhreh kyrpang ïa kita kiba ngeit bad ba ïeit jong u. Trai Jisu Khrist ha Gospel ka jong u Ïoannis lynnong kaba 14 dkhot ba 3 u ong, ha khmih ngan leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Ba nga dep ban pynkhreh ka jaka, nga wan shah pat ïa phi. Bad ha kaba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. Kata ka dei ka thong ïa ki khun ka jong U Blei, ba ym ba ngin mad ïa ka jingshongsuk shongsaiñ tang ha la ïing ha sem, ha shnong ha thaw, ka jingïadei para briew, hynrei ka jingshongsuk shongsaiñ kaba kut bad junom. Kaba ngi angnud ka jong ngi ka long, ngin ïoh keiñ ban don lem bad la jong Kynrad sha kata ka ri ka bymjukut, ba u la leit ban pynkhreh ka jaka shongmeh na ka bynta jong ngi. Bad hangta kan pyndap ïa ngi da ka jingkmen. La pyndep ïa ki bynta baroh ïa ka jingim jong nga kum khun Khristan, kum u nongrim ba nga im Khristan, ban wanrah shisha ïa ka jingbit jingbiang, ïa ka suk ka saiñ, ïa ka bha ka miat ha la ïing ha sem, ha shnong ha thaw, ha balang. Bad kumjuh ruh hangta keiñ ngan leit ban shong jahthait junom sha kata ka jaka shongmeh ba U Trai u la pynkhreh kyrpang na ka bynta jong nga, ki khun ka jong U Blei. U Blei u ong ha u Moses, Exodus lynnong ba 3, ka dkhot kaba 8. U ong, ko Moses, khie leit, pyllait noh ïa ki briew jong nga na ka kti ka jong u Pharaoh. Nga la ïohsngew ïa ka jingud, ïa ka jingïam, ïa ka jingjynjar jong ki. Lait noh ïa ki, ïalam noh ïa ki sha ka ri kaba janai, ka ri ka jingsuk, ka ri ka jingkmen, ka ri kaba bha, ka ri kaba dap da ka dud bad ka nam. Kata ka dei ka ri ba ki khun jong U Blei ngin pynkut ïa ka bymjukut jong ngi. U Ïoannis ha ka jingpynpaw jong u ha dewlynnong Patmos. Bad hangta Jingpynpaw lynnong ba 21 dkhot ba 4. U ong, ha kata keiñ ka ri ba U Trai ba U Blei la pynkhreh kyrpang ban pynïoh ïa ka jingshongsuk jingjahthait shi junom ha kiba ngeit ïa u. Ïohi ba hangta kam don shuh ka jingpang ka jingshitom. Hangta kam don shuh ka jingsngewsih ka jingkhuslai. Hangta kam don shuh kano kano ka jingeh ka shit ka khriat. Hynrei tang ka jingkmen ban rwai ïaroh shalynter ïa ka kyrteng ba im jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. O hangta jingkmen kan ïai long. Ong uwei longkmie iba la ïap kumba katto katne kynta im tip briew shuh. Naduh mai sdang thiah mynmiet 8 baje la thiah. Jlang i long la ïap. La shai dustep khlem ki thuh ki khun peit ine la jar jar la ïap. Haduh 2 baje janmiet i kyndit biang he. leit biang ryngkat ka jingjia mar. Bad ki khun, pynban ka jingïam, ka jingïalynñiar, ka jingsngewsih, ka jingthap da ïa ki. Kylli kmen baroh. Bad ynda kylli kmen shipor por, ita i longkmie la pan sha, la dih sha. Bad kita ïathuh mei. Shaei phi leit ha kato ka por ba phi ïap da ki bun bun pynta. Ong ita i longkmie, haba nga la thiah ngam tip jlang, ngam tip ba nga la ïap, ngam tip. La rah la ïalam ïa nga sha kawei ka jaka pynthap ba ïa nga ïa. Nga ïa, nga ïa hangta. Dei ka jingsiat, ka pdeng ka jingsah, dei ka jingkynjah ka jingkynjah. Bad katba nga dang ïaid hangta, nga poi ha iwei i jaka ba ngam tip shuh shano ngan leit. Ngam tip shuh nga la jah lynti. Bad ha ka por ïa ong nga shong nga pyrkhat. Bad nga ong mano ban wan ban ïarap ïa nga. Hapdeng ka jingkyrpad, ka jingpyrkhat jong ka ha ka por ka long ha ka dur jong ka jingduwai. Ïa ong kyrshan wan ïeng uwei u briew. Ba phong ha ki jaiñ ba dih itynnad. Ba ka dur ba bha briew. U ong mei, balei phi shong hangne marwei? Ïa ong nga la jah lynti. Ngam tip shuh shaei ngan leit. Ïa ong ale, ale, ale bud ïa nga ïalam. Bad ynda la ïalam u, ïalam sha i jaka ba kham long lum ki kiew ïa uta u lum. Bad la kiew ïa uta u lum, poi sha kliar jong uta u lum. Shatai sha shiliang u ong peit shatai mei phi ïohi aïu. Ïa ong haba nga peit shatai sha shiliang nga ïohi kawei ka nongbah kaba itynnad. Ka nongbah kaba khuid, ka nongbah kaba dap da ka syntiew ka skud, ka jingphyrnai, ka jingkhuid jong kata ka ri. Bad hangta nga ïohsngew ïa ka sur jingrwai ba sngewthiang. Bad i ong Trai lane ko Bah, katai ka dei kaei? I ong katai ka dei ka bneng. Ka jaka shong jong ki khun kiba ngeit bad kiba im ka jingim ba pynburom ïa U Trai U Blei. I ong to nga la kmen eh ba mynta ngan leit noh shatai. U bat na ka jaiñ tamoh jong ka u ong eh phi pat dei ban leit shatai. Namar phim pat shim la pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim. Ym pat long bista dei tynrai, dei nga Sohra. Ïathuh shano ma i markhmat. Ban ïa ong hangta nga klor ki ummat. Ban ong balei nga pynslem ban long Khristan. Ban im ka jingim ba pdiang ïa U Jisu, bad ban im ka jingim ba tip ïa U Trai. Ba ngan ïoh leit noh mynta hi kumne sha katai ka ri. Te namar ka jingbymtreh jong nga, namar ka jinglong jingim ba sniew ba shait sniew kti mai tai tymmen. Shi kyntien ka kren la mih ka ktien nang ang. Ti tymmen. I ong la duh noh ïa katei ka bneng. Bad ha kata ka por i ong nga mut leit mut leit jubor ne um shah ha kata. Bad ha kata ka por u ong ïa ka u shim ka u ong khie leit shuwa. Pynbeit ïa ka. Bad ha kata ka por i ong nga kyndit treh. Bad i jaw mat mat ïam sano ba im ïoh ban leit sha katei ka bneng. Ki khun ba ïeit jong U Blei. Ong ba ngi wad lang ïa long Khristan. Lada ka jinglong jingim jong ngi ngim long kita ki nongpynïoh ïa ka jingsuk ïa ka jingkmen ka jingshongsuk shongsaiñ ha ka mynsiem ka jong ngi. Ba ngi im sha U Blei. Kata ka jaka ka long ba eh ka ïa ong ka ktien jong U Blei. Shibun ki la khot la khyndiat la jia. Nga pyrkhat kum pastor met pastor ki man jong nga. La khot ïa ngi ban long ki pastor. La khot ïa phi ban long ki tnga masan. Hato ngin pyrkhat ngin long tang ki nongshah khot ne ngin long ruh kiba la jia ki jong U Trai. Ngeit skhem ba U Blei un ïarap ïa ngi kiba ngeit ba ïeit. Ym dei tang la khot ïa ngi na ka pyrthei ban don ha ka balang ban pdiang ïa U Jisu. Ngin long kein kita kiba la jia ba ngin ïoh ban don ha ka ri ka jingsuk ban ïoh ïa ka jingshongsuk shongsaiñ ban don lem U Trai shynter ka jingim ka jingim. To dei ka jingsuk un kyrkhu ïa ngi ba ka jingshah shkor ïa ka ktien ba khuid ka jingim. Lada ka burom ka jingim. Amen. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng. Ngi ainguh ïa ka bynta ïa la pynlah ïa ngi kum ka Presbytery ban pynlong ïa kane ka jingïaseng kynthei kum ka jingïatei ïasyllok, ka jingpynïoh ïa ka mynsiem bathymmai, ba ngin long kita ki nongtei ha la ïing la sem, la shnong la thaw, ha ka balang, ha ka imlang sahlang, ba ngin ïoh ïa ka jingsuk ban don bad me. Kum la kular ban ai ha ngi iwei pa iwei ki lynti. Ha ka por me hi nga dep ban khreh jaka. Kum la kren shai ha ktien jong me, men sa wan shai hi. Kyrkhu Trai ïa ka por, ïa ka khubor kaba nga ïohsngew. Lada ka Trai ka bad ïa ki nongsharai baroh jong ka shnong Presbytery, ba ki long sha ki khun ba la khot, ba ki la ki khun ba la jied ka jong me, ba ki lah ban ai ïa ki jingsharai la ka jong ka balang. Ki long ruh ki jingshai ha ki shnong ki thaw. Ba ki long ruh kita ki long kpa ki long kmie, wanrah ïa ki jingshongsuk shongsaiñ ha la ïing la sem, kumba la seng ha ka ktien jong me hi. Kyrkhu ïa ngi lang baroh, kyrkhu ïa ki jingshakri ba la pyndep, la ryngkat ka jingïaseng ba la sah shibit mynne. Ai ba u juh Mynsiem Bakhuid ka bor jong me u la ryngkat ka jingshakri ba ngi ïoh. O, ryngkat ba ngi ruh iwei pa iwei ba la phai na ka jong ngi seng jong ngi. Ngan rah ryngkat ïa ki khubor ba ngi ïohsngew. Ngan rah ka ktien ba im jong me ha ka sngi baroh shi sngi. Sngew ïa ka jingduwai ka jingïaid Blei. Ngi pan bad ka ktien Jisu Khrist. Amen.